Cái Jingpule ni kitab Deuteronomy kal nong bar pun riu kat khan riu adu khat kendai menta ka sngi utrai ble jumpi hukum ye phi banle ye kini ki an bat kiriti pidei man sumar man pandem iki dakadot nuot jumpi baro pada ka man sem jumpi baro philapan bana menta ka sngi chapang utrai bulong ble jumpi ban ba phin ya ye kalenti jung u phin rakhe ki an jung u ya ki hukum jung u bat ya kiriti jung u bat phin sha skor ya ka ktien jung u trai lapan bana menta ka sngi chapang jumpi ba philong upa jung u hi kumbau la kulare phi balada phi rakhe ki hukum jung u un sakanti ya phi ya ka kli do jong ki jaj ben ri baro bu la thau ha ka jingero ha ka nam bat ha ka burom bat ba phin salong upa ju ba kantang hau trai ble jong phi kumba ula kular ka ktien jong trai kasam basis pa kat khandai suk kito ki bayai ha ka anyu trai suk kito ki bakalenti jung ki kalong ka bakhlem thobria ki bayai ha ka anyu trai suk kito ki barakhe ya karai jung u da ki dono jung ki baro ki wat ya u suk kito ki bayai ha ka anyu trai mela ai ya ki adong jung me ya ki badai ban rakhe panya ai bikilenti jonga kinlong ki baskem ha ka basumar ye ki an jung me so kito ki bayad ha ka an utrai ngana ngo ye me da ka donut ka baben kat ba ngayo jingi kai ikirai ba hok jung me ngan rakhe ye ki an jung me wat ino ya nga da lei so kito ki bayad ha ka an utrai ka Jingpule nang gospel jong Matthews kal nong ko basan kat khot sau pulai ru sau pra philayo sneu ba lalo laong to ie yela kilok to ise ekinong shun jong phi ngapat ngaong hapi to ie ekinong shun jong phi ot to duai na ka banta kito ki bale ben ya phi kumta ba phindup long ki khon pa beneng jong phi na ba upan mi ya ka sngi ha ki basneu bat ha ki ba bha kum ju bat lapen slap ha ki ba hok bat ha ki bom hok phikmi lenti ban yo bainong ayu ada phi e tangi ki breu ki ba ye ya phi wat ki nong krong kha jana ki le kum ka ju bat lada phi kren tang ya la ki lok hatu philale e ka ba phla wat ki jentil ki le ya kata pidei banlong ki bajanai kumau kupa beneng jumpi ulalong bajanai ka gospel jong utrai